Nongelam kaseng Congress uba Vincent H. Pala, ula terting yaka party Sinshar National People's Party NPP. Da kabakino baka sorkar kalado no yaka thongten rai jongka, bat kalapan bor bat pendan kam bakla yaki upsar sorkar, ban shim yaka benta kumki riusan perthe. Uba Pala ula keno bayaki project balapli da Menteri Rangba ke jela u Konrad ke sangma, la kedopura kum ka CM scheme, kabapen i yaka jingpen kala kam shimet yaka jing Sinshar. Ula kedauru yaka jing beteng kabanangki u hakaba u Menteri Rangba, hakapor bapelong yaka program CM Connect jong u, la senran daki upsar na ketenat beper, kata kum na ketenat klau, karep karyang bat karkhana. Kabala penkelai ki nongtre sorkar syakiriu san perthe. Ka NPP kala do no yaka thongten rai jongka, yaki project belapli da Menteri Rangba, la penya yo tang na kabenta Menteri Rangba ong uba Pala. Ki Menteri kimla asyu ban batai ki polisi, ki ofisar kila syak penkela riu san perthe, namar ki patba kila do jing syania hak ka sorkar ula ong. Uni uhe Kongres ula penyasok ru halur ka jing persya ya ka jing Sinshar baka jing duk bat ki kambam sam da ka bapen scam baka jing syania jong sorkar haki upsar kami na ka jing bam syania jong ki patba bat ka jing bam la ban wenge kimat ki bakongsan ki barius pa kila nang rius pa syu bat ki baduk kila nang duk syu ula benrap habak do halur ka jing kiu ka jing bam yahap hakaliang ka yok hakan. Uba Pala ula kamru baka jing sngo benyau hapadeng ki patba kalapau syai halur ki jingaki ki basu jaring kan baka jing syak rem jong ka party hak election MP bat MDC. Kabapen i baka jing mi kan longkum ju hak ki election MLA kabanwan. Wat hapadeng ki jing persyang borba banyada na ka jing penjon Henry ki beriu kin jit ya ka jing kala hak ni ka kinti. Ki patba kila kentat ya ka sorkar hak election MP bat MDC. Bat klempem kin salek biang ya kan ju haki election MLA kabanwan ula benram. Nga ikan kata ba for example kumbalong menta ke NPP kala surrender. Pini ki project bo chief minister ulek keling de yu ong CM scheme CM kane CM project CM kane. Pini ka marketing ke beli tik bit tang yu CM. Lately kumbalong menta kane ke CM connect pini ba chief minister umla suban batai ki minister kimla batai menta ngasnyo ba kat sebole yu yalami ki officer ki agriculture kin batai ki forest kin batai ki industries kin batai ki la long politician no ya ki officer na mar babele kim pai ba kim sngap shu kim shania shu ya kan ek sarkar ke jingkran jong ki kum ke minister ke jingkran jong ki kum ki politician ki pai ba kim shania shu ki snyo tho egata ki don ka bor ngatrai they have done a research ki la ke research ka babiang ba kumbolong mantam bansi ha pendon kam di officer te kani ka antin ka bansi ne ka kijing tuk pelat jong ki briu ka de ka corruption te ki kisno thu ba kumbolong manta they have to do something and la dar kimle te mon no election te ki pai ba kin sa rewol re kijing I jonga kin de le kat ba ka le ru kimla shu ban maramot ya kan ka damage bakila ai ke cingtuk cung beri kala jor pelat beruspa nang ruspa susu beduk nang duk susu to beruspa ode tangsi arlai persen beduk pat babon na I ka ba ima manta ba bon ki bapun yang ada don ke jingki ang no krem khot ro tang social media ki beri kala awan ka peni ba ki beri kala lam desperate te ban ong hi ba kin maramot lani kin repair lani kin lek da kano ngam des kam don so da kawai kata kin briu kin sa bring ka kin kala kin briu ki manra kin kala ka change definitely kan don ya pi pe ka MP kala reject ha KMDC ka reject ka ka ilele ki reject ha ke